Iswa bagi nang ya iga bani sim benta agak ke jing roi perhemen sim lima juga ke janbiet ke benta tingni lid lang hoblay ke jing roi sai sien pat komni hoblay ke pa jung i ba beneng yon ban aingu imi trai lima juni ka ke benta pak trai me penla ingi kum ki khon samla jong ka jing seng samla ki gp sinat sapngi mengindon hangni pok ke balang maulai nang benta ke jing seng elap bagi program ki bang sa baro jong ka ni ke janmit ke benta maka ike gumgin pendap ke trai bakum ke jing sam sinot men sim jong me ke trai lai jong i ling baju ben i jong i jing krapor ke jong me ke jing ba ho chimi ke jing dwa mbe je jong Jesus Christ amen ni ada ke jing roi lai san lai san
ngam sngole rain ban phlayo trai limba jong kani ke janmiet ke pemental se kat lalong kepala anak pleng jungi be don kani ke pon kerpat epi begini yang lang bani simenta lang kani ke jingruai ila ban thap ke jong ki kiti ke jongi limba jong kani ke por ban hilong lait luat kani ke por ini ruai lang tu jingruai ngam sngole rain ban phlayo trai Saus pakat way na to ke KHB.
spa lai punyo Jisu nang aplang projoka alai spa ar pandai. Halo. Dalam kerpat iki pastor kat ki badan kin ngobon wan syong sini syakman ngilapen krek ika jaka nak batajong pi kat bengidap kerpat i pastor ngoba ki pastor kin ngoba wan syong ni platform beli sibun. Ting ne beteng biang nak dikejuru ai ka balai spa ar pandai. Kerpat ingi bengni yang lang li bajung di kepor. Ini ruai kini kejuru ai ka sur jong kejing duai. Kerpat ingi ni yang lang.
Ngi kerpat ya ki pastor baro baki soba ban syong ya kini ki benta ki basyakmat jong ka pulpit. Reverend Chairman ka program ka bangi don hakini ka jinyeseng ke longkom ni. Lai lam yangi ya ki jirwai revival da ke jinyeseng samla balang mau tawar. I Chairman Reverend Isi Marwen ibere Chairman jong ke Evangelistic Committee jinyeseng samla KGP Sinat Sepni ke jongi. I nong tem organis I Master Nang Yaisan Kharluki. Nong ilam jirwai Master Kraw Jinget Wanyang. Pulih ban duai dai teman pesan bibi Shela. Ngin yo ban priang ye kijing aingu ringkat baki choir na kijing seng samla jong kabalang mau tawar, kijing seng samla balang nongluam, ban na kijing seng samla balang mau ro. Ngin yo ye ki jing perbena na kaliang jong kijing seng samla KGP Sinat sep ngi bat kumju ru na kaliang jong kabalang. Bai nong ilap akini kijing seng Reverend L.E. Jirwa. Ngin yo ya ka jing penwai. Ye kerpa sasisen ya ki hot ki bedai haka prayer cells. Kata I Pastor Reverend Possible Maulong. Ka jingseng samla Nongstein Presbytery, jingseng samla Sheila Presbytery, Rillingham Presbytery, jingseng samla Nongremai Presbytery, jingseng samla Rangthong Presbytery, bat jingseng samla Umsau Presbytery. Ba kinsobha ban donno hangtai ha prayer room. Kaba day ha second floor jong kanika school kabran mat persya ya kayeng mani. Ngin beteng ya kanika jing syakri ke jong yublay lingba jong kanika jan mit. Sa sisien pat ngi pedang sngau bhai pi syakane ka jinseng. Nadu ki pastor ngi kanika por ki bedon ringkat lambat ngi ki belong ki nong yalam jong kebalang ki sinat bat kumju na assembly ki bedon ringkat lambat ngi nadu manem sngi bat kumju hakane kajan mit ka mentah ki teman besan ki belong ki nong syarai jong ki balang ki baper hapo jong ka maulai presbytery bat kumju ru na ki waipat ki presbytery ki bedon ringkat lam bat ngi ki prabangai biye ye pi ki bewan chkani ka jeseng hagadi ka janmit bat kumju ru ya ki ya pi ki praменsiam ki bakordor ki bia snok tilang bat ngi kum ka jeseng samla jong ka kasi jantia presbyterian sinot sep ngi ki bedon hakum ka dikapor hakiyeng ki sem ki jong pi lani hakanu kunu ka benta ka ba pi yo ban shong shipor ban ye don benta lambat ngi hakaba pipet lingba ki TV lani ki mobiles ki jong pi lingba ki YouTube channel ki bakum ka balang hang ni hamaulai ka don bat kumju ka YouTube channel bat ka local channel jong ga God's TV nakaliang jongi kum ka evangelistic committee jong ka jeseng samla kasi jantia presbyterian sinot sepni ni pedang ngau bhai pi sha kani ka jeseng tu blai unyalam unkurkhu yang ilang baro kaktian ka jong blai kong nabau blai shimla pha yalo khun shaka prathai ba un penrem yaka henrei ba on penim yaka prathai dau ngin pendam hau blai ha ka jing duai ni wan ban aingu yamiau blai ha ka ni ka jan mit sa sisien pat namar ka jing kraw ka jing it ba ka jong me kabla penlong yang ikum ne ngini obane syam ha ka kerteng ka batyang tam ka jong khun u jong me u Jesus Christ bat kum ne ngi don ha ka ni ka jesang ko tribe it oh ngi yo obane rwai shit ram ya ki jing rwai bat kum ju ko tribe it bagi ni oban betang ngi ka jing skri blai ka jong ngi kum tangi duai ko tribe it tu kurku ya ka ka bagi ngi yo oban pendap bat kum ju ko tribe it men kurkuru ya ka bagi ngi dang yo bangin sayo ban pendap men pendai la ujong men si mu khu u chome ban long ka bor na ka benta baro kinong isem benta lingba jong ka ni ka por karpang ko tribe i yo syakri ujong me ubame melawan ban ra hakum ka ni ka por ban pla ya ka jing shisha jong ka tien ka ba im ka jome ngi duai ko tribe i tu sha skor batu penon buram ru ya la ka jong ka kerteng na bangi duai kerpat ngi aingu ha ka kerteng ka ba tiang tam ka jong tribe no penim ujongi u Jesus Christ amen
ngini peteng nak bangi ruai ka jing ruai ka san spa henriu po henriu san spa henriu po henriu Jisu ukot menta yanga bat yapi ka gospel ngin penbena ngin yai ko ngu yau trai ublai jongi yangin tur syakatma lait penbena jingshai jong ka gospel syaka perthai barok kowe tat onda ki lum bat ki temru kin pen kraw jing i ublai Jisu wang ngandon ringkat lambat pi ko ngu jing khot jong u men sim ba khut unyalam undai pi hajing trai man kasngi nyerwai barok lai teli ki dekat ringkat bat khoros bat hadin kata itman pesan bibi shalla in seyalam yangi ha ka pule nak ktien ka jong ublai bat kumjoru ha ka jing duai Gospel min na min yai gong ngu ya try play jong pi yang tu shakatma let na jing shine jing ka gospel shapte barok away ta and Kabor jing in your job shisha let na jing chai jong ka gospel sharp protect barok away da and da kilum bat kitam ro kin pen kra jing it ubla kat lembat pi gong ji kot ju men simba khoi un lam daya pi ha ji tre man kasmi let na jing shai ju ka gospel sharp protect barok away Dad and da kilum bat kitam ro gin pen kra jing it ubla Hai shua ani yo ban pai chu ble jing duai ngakwa ban pen kan mau si dekat naga ktien ka jong blai ka bangila ban syam naga siti ka jong apostol Paul siti ka banengkang kala nong ka bakandai ka jing ken ka bakat nriu ka ktien ka jong blai ka ongkum ne namar lada ngayalap ya ka gospel amdan kadau ka jing le kemen yanga Namar ya kata ngamban seban le akordit yanga lada ngam yalap yaga gospel ulen kurku da bangi sha skor ga jing pulin ka ktin ga jang u gin pai chu blai ha ga jing pai ngingu ya me blai namar melong u blai ba mel yalam yangi bangin pen yo ya ga jing yasang yalap hapo ya ga balang mau lai Nalar ka jing yalam start ka jamel blay mela kerkuru ya ka jing yaseng ha ka ba kon ran nga yawan pendep isi bon ki program ba kum ka jing yaseng samla sinat ngi dan ban pendep ngis ngau tho biang biang ko kon ran ba ka ti badan bol ka jang me ba mi yalam yangi wei pe wei bangin wan se ka jing yaseng ban yo ya ka jing kerku
Ablay na magkata habas tang jong kani jing syakri blay jong yame lengba jong kani no pais ngi jong kani jan mien ngi wan ko kan rat ban dam magis lajat ba khoi jang me ba men yalam ko kan rat ye kani jing syakri blay ki jong bagi ki ko kan rat ki ba sa yo ban pendap kani jing seng kena long dai sha try ka bor ka mata ka jing em ka jong wei pi wei Ablay ai ngo yame nama ka jing crow ka jong me ko kan rat kata ka jing pala dia kajing syampang bamela jit ke konra dia ke ri ke sebe jangi bagin yo pediang ye ke teng ke bem ke jang me ablay ngem song bandong ngem dan ai ke konran ban su kal yang ye ke jing ba ke jang me bame ablay melawan lam ye ke kubur ye ke jing pan em hangi kum ki khon ke jang me ablay na ka tang is ngoto ba me ablay mi kwa yengi bangin long kita ki nong saki ya kakal teng ka jang me na slan ya kando ablay de bakata ya rap yengi kum ki khon samla bangin la ko kon ran ban pendap ya ka jing kwa ka jang me baleng ba jo ka jing ya seng ko kon ran ngangai ba kon ji sobi ba mela pen plu ya ka men sim ki jangi ban nga kar men scam ko kon ran ban shibon ki khon samla apa kal jing ya sang samla sinat ki bla ko jing mot ko kon ran ban le na ta kakal teng ka jang me ablay du wa ya kama jang me na ka talang ba jo ka jan me ba men is nei ko ji sobi ban rang kat bet ka men sim ki jangi tau tamai nang kong ko kon ran di ka nut ki bet tenget ki jangi bangi la ko kon ran bet pen jan ni la de jame bangin la ko ka kom no ban pen crow ya ka teng ka jame bangin long ka nuksa ka ba ko kon ran ai ko ji sobi ba ka wei ka men sim ka dor jangi kan long ko kon ran ka men sim ka ba ya lap ya ka teng ka ba em ka jang me o ji sobi ba ji sobi ko dor ngi du wa ya ka ba jame Pamis ne pamen kar khu ila ke jaga balang hang ne kula pediang ye kali jiseng ablay abi ke jaga blay ke jame kin yai chlei kin yai toj kan ka balang banang ne sakmat ke kan ran kinang la ban sakri khamba ye kaman ka khu ke jame ngibu jing luai kaman jame ka kan ran nam do sakri jame pastor ubadan ka benta ka kra ban play ka kal teng ke jame ngi duai ke jisbe ye ka jisne ke jame pamen rai sakri jame ka kamra ka ban neng ka kan ran ben som ben slay ko jisbe ye de ben zema ko jame baka kubur ko sakri jame usaya ban sam bre jangi kan long ko kada ka sur ka jame ya rab yang iwe pe ko kan ran bangin la ko jisbe ye ban pen shaj ko ya ka jing kwa ka jame ko kan ran lang ba jo ka mien oi ker khu ko jisbe ye ya ka jing seng baka na long ka jing ker khu na ka ta ka wei pa ka wei ka ben sim ka ko don kum ki khun ki jame bangin yo ma di si ka kon ran ya ka jing shai ka gospel bangin long kinang yalap ya ka teng ka jame duai ka jame oblay wat shai yangi bangin mi nang mal kan da kan ka jing seng klem da kut jing mot ka kon ran ba kum ki bangai ki jame ngin yo ka kon ran ban kut jing mot ban yalap ya ka teng ka jame hang ne ka ri ka si bersabar jong karu ablay alam ye kemen sim jongi ngangai bersibun ke me atrai mala khot lang ba jong ni seng bangin long kinang yalap ye ka teng ka jame ablay ai bor ma katai ki jing mut batlet ki jongi bangin yo ka ban pendap ye kata ka bangi kut jing mut ban le ne kam ta kam man ka jame ker kui ka por sa ki jing sakri jongi baro lang ba ka jing seng ngoi ka bangu sakri nang pap map ki pop baro par ki jisabe ye mata ka teng ki bem ji su ki duai amen. Blain kurku ya kebangi syak skor ya ke ketin ke im ke jong u bat kumju ya ki jing duai hai ni ke por nyok sngau no ya ki jing ruai ki bakerpang na ki ya na ki lai tli ki jing seng samla kata kalong ke jing seng samla balang mautor ke jing seng samla balang nonglum ke jing seng samla balang mauro dengan nam ai jing ruai shu te sung bah ke jing seng samla balang mautor kan sung bah ban nangmi ba phin shim ya ka benta ka jong phi bat hadin kata i kin sebut ski wei pat ki jing seng samla te ki pra bangai i ngidon ha kanika por ban pentip bat ban yathu i phi lingkot e khendian ya ka jing trekam jong evangelistic committee jong ka jing seng samla khasi jantia presbyterian synod sapngi kabran hang the ha ka mission field
ha saliang ha kani ka mission field ngi don ar phulai ngut ki nong trai ki bakentup ya ki missionary teachers ya ki bible man way mission worker ki don ki helper ki badon ha ki tu jaka ki prabangai bihet kemang laong menemen mit kadon kau preaching center kaba ngilas dang bantrai la bun snam henrai namar ki jing'e ki be kendu kam sempat lala ban seiso tenreng aingu ublai ba lingba jong kani kesnam ublai lingba kamon ka start ka jong u lingba ka jing'e ka bakrau ka jong u ula plie kalat lingba ki katu kat ningut ki nong snong hakata ka preaching center po dumu paham ba ki area ki memarjan jong katu ke area ban sha ya mission worker ba ki bible man ki ba kinlek ban yakran ban yathu ai syapang ka jing pen im ka jong ujis kris menagani ka komiti ka beladap ngelayo ik report na kaliang jong u mission worker ba ki kwa ban tip syapang ujis kris bat ki kwa ru ban ngau thu ya kaktin ka jong blai te kumta ki don kam ya ka jingnang ka jing sta te na kaliang jong mission worker ula karpat yangi kum ka evangelistic committee ban subha ban provide ma ban yarap yu ya ki kot kisla te na kaliang ka jongi kim ngimpat don ka bot jet ka biang na ka benta kata ka kam ka batmai tingi karpat da ka jing ngau ret da ka jing ngau i la dau blai ula kerku ye phi ma phila ban le ai na ka benta ka buram ka jong o peno agri ka janmit chaka kam ka jong blai ba kita ki mensim ki koridor ki ba kwa ban puli ka ktien ka jong blai ki ba kwa ban kham tip kham shai ya ka jing i ka jong blai leng ba ka ktien ka ba im ka jong o kin yo ya kin ka lat ba kin tip kade ka jing kershan ka jong phi kade ka jing yaino ka jong phi phla ju yaino na ka por ka kam jong ka jing yalam ngi khot i sai sien pat i phi ba phin sngo ba ban le kum taru ha ka ni ka jan miet berhadien bal dap ban lomi ka jing aingu bat kum ju ru ba kini ki kwaya ki la dap ban ai ki jing ruai ki ba kerpang ki jong ki ngas ngo ba ban kerpat yai reverend JW Nong Si in sngo ba ban sa pen kentang ya kini ki jing aingu
larang hakal pri Cisula hajan Jingkit bakya larang hakal pri Kalvari
tong ina duai ngiang we ya me ablay sai sen pat hagani ka met ka baari ka jingdon jong ke evangelistic committee jong yang samla hagani ka balang hane maulai ablay ngi yo mat met ya ka jing pen khi ka jong men sem ko jong me baru jo men sem ablay ngi ayap khmit len tiro ya ka me ablay men loreng kat ro kum jo lembat ngi hagani ka jing seng ka bangidon hagani ka jan met ka menta ablay ngi wan hang ne rengkat ki men sem ki babon ki jing perkhat ki jongi ngi bukti hame ka ablay namar kata yi ka ba me ya ka ba men yet yang ngi wei poi baro da ka men sem ka ba kum no ka do not ka ba kum no trai ngi wan hakmat jome hagani ka jan met ngi don ro ablay hagani ka por jong ki jing shakri ka jing yame leng ba jong ki jing ai ki ba ret yi ka ba ngi la ai ka kam ka jing kan rat o jab lay khmat reu ke jong sham ke long ke ret ke ba khndiat reng ge don ke jingat ba ke kerman ke ba khem kon rat ba bang wan ra khmat jome me ablay mi la ye ban ker khu ye ki nama ki naman roi na ka ka buram ke jome ngi dwai ro me ablay ba mi snep kan thang kan rat ke jing ai ke ba ret ya ka bang ngi la ai ke kham ke jome nang ba ke jing seng sama sinot ha ka ba kan pendon kham ya kan na ka ban ka kam mission jongga sinat nama kijing sang samla kan long shisha ablay na ka boram ka jome bagi tho ki bampat yo sngew kham tham yi ka khubor ya kijing penim ai ka jome ken yo pdiang kan ko kon rat o jablay na pdang jong ngi wan ra hang ne tang de kijing ai ngim la ya ka ban na cheduk tu ka jaka han re ka jing duai ka jing kan rat ngi pha nang bo man sem jome ablay yo ya ka ban treiบัดเลยเรื่องก็คำนักบันทาบันเทาทำไมกี่มันเสียมกันรัดเกี่ยวกับโดนคำอยากจะยิงเทาทำไมแล้วมันก็คำก็จองแม่อับเลยกี่ด้วยมันก็ทำมันรอเรื่องขัดกันรัดอยากจะจองก็ยิงตัวคำจึงก็เสนอแล้วมันก็บันทึกคอมมิตี้ขณะมันก็บุรมก็จองไม่กันรัดกันคราวบัดกันน้ำมันคราวนักไว้ก็สแนมบัดเชือกไว้พัดกันรัดงี้ดอนรมันทาแล้วมันก็ยิงเชือกเรื่องอย่างนี้อยากจะบังยิงยศเงาอยากจะยิงลับก็ขบอก็เทียนก็จองแม่แล้วบัดเชือกเรื่องกันรัดก็บัดสินอก็เป็นเคราะห์กันกับจานเม็ดงี้บุตรีอับเลยมันก็ทักมาจองแม่อยากจะมาเป็นโดนคำกันรัดยงยกเชือกเรื่องจองแม่พอจับเลยเชือกเรื่องไม่ลองต้องเร็วบักันจะดอหากโดนคำกันรัดก็พอที่มันเสียมจองแม่อยากจะมาเลยมันกันเป็นขบอยู่แล้วยงมันเสียมจองแม่ลองด้วยกันคุมโยยังอยู่เว้ยไปบาร์คุมกิเชือกเรื่องจองแม่กันรัดโอ้ที่เวลาบันโยเงารู้ยังรับแล้วบักโยจงที่จานเม็ดหากได้พอมันท่าดอนกำรุลำบัดกีกันรัดโอ้มันเสียมจอมันอยู่อาจจะมันยัดลายเลยขณะมาคิรัวอะไรกันยบเดียงยาไกบักเทนก็ยังไม่ได้ยินรับกันยันเบ็ดการดอนบันแครนนักบันตาจงฮีเสียมตีอะไรกันก็จิงด้วยจงฮีมาบิปเป็นกังไม่เสียมแล้วก็สงฮีนามากันจงทีสงฮีบุติงด้วยมันตาบัดชุดกระต่ายบบอมจิกุโรอาเมนอุบเลวนิโอบันกรคูยังงี้ลิงบากจิงชะสกอร์ยากินีกีจิงยาลับลิงบากิสุรจิงรวายกีบากินีกีจิงแสงซัมลากีเลยอบันเป็นสงาบัดบานียทูหังงี้ลิงบาจงกันนี่กจันมีดกีบาอายหังงี้ก็คูบอร์บอกว่าละกจิงเกตกะเคียกีจิงสงาสิกีบันวัดลากีบาบุนกีจิงอับทับกีจงอุบมันกีวันบันยาเละยังงี้เห็นไรกจูบาบจงกะจิงสุกกะจิงกมันนักบันตากะจิงเอ็มกะจงอีกะลองฮาอูจิสกรสกุมตากะคอดอย่างงี้บางินลองกิบาลปันแครบันโยเปรียงยากินีกะจิงกรคูเลงบาอุตรายบนนงปนิมอูจงอีอูจิสกรสคุบเลยชิบูนยพีกีดคอดจงกะกวายนาบารอไลตลีกะจิงแสงซัมลายากินีกิคุบอร์กิบลาพิวันบันไอเลงบาจงกันกะปอร์เงจแคมกินีกิคุบอร์กิลองชิชากะจูบาบนิงกองยาพีกินองรวายบัดกุมจุรุกะลองกะจูบาบนักมตาจงอีกบิอสงาวฮักกุมกันนิกะปอร์นักเลี้ยงจงอีกุมกะ evangelistic committee จงกะจิงแสงซัมลาซินอดงี้อายกะจิงกระคูกระโด
ya pi ba pi pinang yai san nang yai roi ha ka jing im ka jong pi ka malakas ngi ha ki kam ki ti ki jong pi bat kerpang ru ba blei nang penon kam mi pi iwei pi wei na ka benta ka burom ka jong uhi kerpang ru ya ka jing seng samla balang mau tawar ka bala pen ko ngu sngur ben sim ya ka jing pen bet jong ka evangelistic committee ban ai ru ya ka jing ruai pen ramen sim shwa bangin yo ban ya ki program ki jongi lengba jong kani ka jan mir ublen kur khu ya ka jing pen ko ngu ko jong pi but ngida duai bo blei unang yalam ye pi na kapor shakapor te ha ni kapor ngan sngom haban khot no ye sketri in ai ki jing pen bra ki badan kam na kaliang juga sinot but kum juru lada don na kaliang jong kabalang. Reverend Sherman kini kilong ki jing pen bena ki badan kam na kaliang jong ke jing sang samla sinot la shai ke singi ka khandai trek Oktober ke singi utrai ki program kilong kumne ha ka por new steng step ka devotion hapo jong ka jing alam jong Reverend JT Khardau Sau ka devotion kan long hang ni ha yeng mani ha ka por shpau buje hadu shpau steng ka jing rawai revival hapo ka jing alam ka standing choir ka jing seng samla Shillong Rilom Presbytery ha ka por shpau steng ka jing seng yelap i Sherman ka ni jing seng i Reverend Eti Solia i badai Sherman jong ka jing seng samla KGP Synod Sepngi i nong tem organist i Mrs. KD Shilla i nong ilam jirwai i Master MS Doling ban pule bat ban duai dai teman besan TK Jun Thaba ban nyok ban priang i kijing aingu rengkat baki choirs na ka standing choir jong ka jing seng Shillong Rilom Presbytery ka standing choir na ka jing seng samla Suara Presbytery ka Synod standing choir na tangin nyok ya ka jing perbena na kaliang jong ka jing seng samla KGP Synod bat na kaliang jong kabalang ba inong ilap ha kini ka jing seng Reverend DS Roy Mukti ka jing penwai kabalang kalapen kre ya ka prayer room bat ya ka counseling room ka pakerpang ha ka jaka long jing seng pajba la shai ka sngi kumtangi kerpat ya ki badan benta ha ka prayer cell sebagai sobha ya ka ban ya poi na hadu nadu ka por shipho bejemen step by leader ha ka jing ha ka prayer cell long i teman besan ID nong siet bat ki binya shimenta ka jing seng samla Mairang Presbytery Maunai Presbytery Jakrem Phut Juut Presbytery Light Se Presbytery Suara Presbytery bat ka jing seng samla Meriau Presbytery ngikirpat digini bagi sofa bandon no ha ka prayer room nadu ka por shipho beji kini kidai kijing pentep kini gilong kijing pin bena na kaliang jong kabalang akerpat kini ki choir ka choir jong ka jiseng samla belang Presbyterian nonglum ka choir jong ka belang Presbyterian mautuar ba choir jong ka belang Presbyterian mauro pin sngoba ban syong ki jaka syong hadian melawai kini ki jiseng ki trai jong ki yeng kin se alami pi ki yeng ki jong ki ka choir jong ka belang nonglum kan net yeng jong ko memoraling do hang ni hayorung hem ka choir jong ka belang Presbyterian mautuar kan net yeng jong kong IC kana hapo nonglum bat ka choir jong ka belang Presbyterian mauro kan net yeng jong kong bayadahun bayadalin kharuki hang ni hayorung hem bala kerpan iki trai jong ini ki yeng kin skoba wan syau iki ni choir na jaka ba ki syong ka baar ki bus na ka benta ki volunteers ki banet 10 la syai ka sngi kin yang hang ni harut surok JS road naduk ka Porsche prabeji min step thing ha bat kin mi pat ka por prashiteng min step bat la kerpan iki volunteers barok jong ka balang kin poi ka por ka babiang khnang ban yo ban mi ka por ka babiang ka wei pan ki bus na ka benta jong pi ki dekot bat ki delegates kiniru kin yang ni harut surok JS road naduk ka por khnai beji min step haduk kapor kendai sau pesan government haduk kapor sipo duna min step ban mi lang nang ni ha kejuk kapor kenang bingla ban poi biang por siapa pulu ti kita kilong di jingpin bena na kaliang jong kabalang Reverend Chairman
tingin saya kan mawan bat ia gitu kijing pentip nak kaliang jong kasinat bat kumjuru nak kaliang jong kabalang te ngin sile kumta kerpangingi ki dekat bat ki delegates o ngelewan ra ia laki jong ki kali ki jongi habangi wan chakani ki jesang te kumtu kabalang kalapan baik ia ki kali pat nak kaliang jong kabalang bangin ia lek syakatai syakamaran ba lah man penlong ki jesang isngotu ban penlong ki jesang shipau beje bat kebashi beje ha hangtai hamaran pulu tiknang bakan long kebabet kebubiang nak benta jong barok kijing baik kijing renti tel lakerpat ingi kum kid khot bat ki delicate bangin sngobhaun buram ye ke baka balang kala penbaik te knang bakan long kebasuk hakabalet hakabawan tingin sele kumta kum baka balang kala penkre hangni kepor ki prapanget biit ngilapoi syakawai pat ka benta kata bengin rung ban syak skor ya ka ketien ka baim ka jong ublai ka badon haka ya ka jingkerman jong ka jing penim ka badon haka ya ka jingkerman jong ka jing im ka ba keman ka basuk seduki bom jukut ka ban lengba utrai bot unong penim ujongi ujis kres kumta ni ka por nyaingu ublai bang idon ya Reverend L.E. Jerwa ibau blai ula penan kami i manakapor i pastor L.E. Jerwa idon ha ka mau kerwat district bat kumju ru ha ka mau kerwat presbytery ilong i pastor i bidang kham samlah ka arta ndrei blai ula jot ula jit anong ula khot ye i bat ula penan kami i manakapor bat ngingat scam ru pastor ha ka janmit ru kembau blai ula ibet ban penyang pi hakum gri kapor ngaj kambau ublai udon ya ka kubor nakamta kani kapor ublai un penan kam pi un pensum un pensle lengbau jong lau jong mensi wo khut nakamta jong pi baka kubor ka bau ublai ula ai kan long shisha ka bor bar ka jing pen thmai ya ka jingim ka jongi iwei pi wei nakamta jongi baro alang khot ie nya khot ngau bha kani kapor bangingin ya pelaj yakni ka por ka koridor ban shong ban sha skor yakni ka jingalap nagaktien ka im ka jong oblai ki badon saudong jong ni ka jaka ki bala bani osngau lengba jong kani ka tendong jing pen sawa nga khot ie nga khot ngau bhai pi wei hangno ba pi don ai ka por ka koridor ka jong pi ban sha skor yakni ka tien ka im ka jingalap nagaktien ka jong oblai ublai udon ai ban kren ha ka jing em ka jong pi hakum kani ka jan mit kum ju ru ya pi ki praminsi mi ki koridor ki badon ban pet lingba ki YouTube channel ki local channel ha ki TV ha ki mobiles ki jong pi hangno ha ba pi don pi shong bat pi ai ka por ka jong pi ngi pediang sngob ha ngi khot ie ya pi ka jing ai ka jong pi ka por ka jing ka ba koridor ka jong pi ban snap ya ka kubor ka jing pen im ka jong ublai nganget scam ba ublai udon ka benta ban ong ai ha ka jing im ka jong pi ni priang sngob ha ya ka por ka ba koridor ka jong pi te kumta kum ka jing pen kre bat ka jing kershan ya ka ai ka ba u syakri u jong ublai udon ban kran hakum ka ni ka jan mit ngini ruai ka jing ruai ka ba shispa laiposan atu kran ba jamnut jisu kiktien jong me long umso kibala penmi ka jing suk ka badap da jor baro ka jing sawa ka jing penlong ki jing pen shoi do bat pop ha jing sawa ngau bha jong me ki jem jai ki do khop kum to baro lai tli ki khot ka jing wai ka ba shispa lai phosan
chong ne ki jem ja jai ki du ko ki ai ba i te na ki ba ba ru chong per te hong la nu jor ba jing sa wa ki tin su ka jing ma pe ai in scale jing sa wa jong me ka jing sa wa ba don bo ha bo dong nga ha ka don do in mi jing su ka ba ko om ha nga ba mi long jong nga om da ka tin ka ba sha to ben du ka jing ar ta tin kren nga to kren a tra ai ngam yo sngeu ka we ka tin ka ba mi na bo nen hi jing she ding kin ja chiu nom jing su bo chiu cột can mi Pastor nong yalam iba peniat ia gejing seng gejongi haganega janmit kabamenta iba longi henmen jonga hautrai bada gejing syakri kam jongu ki pastor baro ki badon haganega por ki balongi kpa ki baken jaman sim gejongi kita men besan kinong syarai jongga balang kidekot jongga komiti balang kilong kpa kilong kemi ki para samla ki bait bat ki hep ki beret ngai kublei pilang baro haga negopor haga kerteng ka jong utrai badunong penimba i jongi uji sukres nyangu yau blei haga nega janmit baula syas ngabayangi kum gipat lang balasiu spa jong terai kimen sim kiba kordor kiba ublei ulakot i yangi lang baga lenti jong kasnam naga bantaban pelat bat ban penim yangi nagi jingte jingkum haga jing im do bar ka jing im mensim ga jongi daga jing temu ban peli yangi ya ka kerdop jong ka beneng bat ban peniyo lat yangi bangin yo pedang ya ka jing ai ga jong uji sukres haga naga pertei bat bangin yo long kinong yo phong pan sengat haga taga por ka bau trai jisu wan syau yangi naga naga kendeu ubleu naker khu yangi lang baro lang bajong ka naga por habangi don yaga ban yasha skor ga ktien ga jong ublei kublei sibun yaga evangelistic committee ke balai bet yang ha kana ga janmit ban peniang habdeng ga jing telot jing swai reng ga dua hi bau bleni snei ban yarab naga ban tajong ilang baro ha kana ga por para bangit bait ngadon ga kubor ha kana ga janmit ban pankan mau habdeng jong ilang baro ha kana ga klepman barka kubor ka bangakwa ban pankan mau habdeng jongi ha kana ga por kalong kajing pan khia ya kari kata ka dega kubor ka bangala jit ha kana ga janmit ban pankan mau naga ktin ga baim ga jong ublei ka bangala jit ban pan syong nong rim naga kitab ka baar ki chronicle naga lenong ka ba nyeu naga dekot ka ba katsau ngan puli ga ktin ga jong ublei ka ongkum ne
lada kibriu jonga ya kibalakot haga kerteng jonga ken penrit iya lade ken duai bat ken wat ya ka kemat jonga bat ken paino na kelenti baman jongki baro kumta tengan sengeu na beneng ngan map ya ki pop jongki bat ngan penkia ya keri jongki ong ga ktin ga jong blay haga na ga janmit ngini pai hau blay haga jing duai au blay ubau kpa badu kenrat jongi bah beneng ubalangu trai jogi met bagi men sim jongi ubalangu nong penim badu nong siuspa jongki bangai ubalawan kenang haganega bertei ban sya sitom magading pna banwat ban penim ya gabalajano uba trai nginget haganega janmit medon banwat ya no na pedang jongi haganega por bangin yo ban penyesuk ila dirigat lembat me trainya da duai baman kirku naman kata ahai kenega por au blai kenong por tangga jong me kabamania pedang jong ya trai kat bagi dang cha skor ga ktin jomai kenra mela peniang yau sekriu berit jong mai hagan ga por ablay ba it ngakermen ya gajing isnai jong me habing telot jing suai baro sengeu ya gajing doai namaga kerteng uji sungi doai amen kajing penkia iya kari kalau ngekubor ka bangalajit hagan naga janmit kaba mentah ki para mangaj bait ki para mensim ki ba kordor kajing pang kadai ka wei na ki jing ya kendu ki ba hadu kata-kata hagan naga jing im jongi hagan naga perthei bat habakan ni ka wanja kakta ya ka jing san ka jong bereu ka pendu no ya ka jing sok ka jing kemen kapendu no ya kajing pahu pahai bat kabu bujli no da kajing ngausi da kajing dog bat kajing kerdu haga jing im bat kajing yat lenti kajong iki bereu bat kidon sibun ki por bat kajing jia ki ba kajing pang kalong kadau jong kajing yap no jong ki ba it baton jong i bat habakan ni kajia kawan raya kajing du kawan raya kajing peniaklat bat kamlong ka basok ya uno breu ya kano long yeng long sem ban ya sem ya kajing pang bat ya kajing yap haga jing im bat kajing yat lenti ka jongi haga na ka perthei bat day namar kata kadau bakum gibreu habang im hagan nega perthei ngia persangkat la kat yai banwat ye kejing yarap nakinong sumar hagan nega kendau kibala ban kersan kibala ban yarap yangi daga jing kemu badaga jing kermen bangin yo alat yaladi naga jing yap namar bangi kwa ban yo ye kejing im para banget bait kalong hagaju kerukomru hagajing yat lenti kebakan zaman sim kidon sibun ki jajing pang ki baper ki bakta ya kajing im kebakan zaman sim ki bakta ya kajing san kajong banget bar ki bakta ya kajing yadai kajong bereu badu belai habang im hagan ke pertei bat ladang imyo iya kejing penkia haga por kababiang ki para bangaj bait kawan lap kajing yap kabakan zaman sim kata kajing yap kabapan ya klat no iya kajing dai kajong ubreu badu belai bat habakan ni kajing pen ya klat kadon ubreu udon ya kajing sengausi badu breu uyap haga jing yam klem damat ya jisu para bangaj bait kanay ka bentana ka ktin ka jong blay kaya tu yang i ka bakum kata ka jing ya kendu ha ka jing im ka jong kibriu kibalajit ki jong blay kanay ka benta kaya tu yang i ka jing ya keren ka ba markmat ka jong usim Solomon badu blay ha ka jing wan pau ka jong blay usim Solomon ha ka ba arsin hadin ba usim Solomon udang sudah bantai ya ke tempel ha Jerusalem
ki para banget bait kaktin ka jong blay ka yathu yangi baga jing sensar ka jong usim Solomon kadai ka ayom ksiar haga hima Israel kadaw kalong namar bauk pa ka jong usim David ulaseng ya ka nong rim haga do pada ka mensim haga lenti ka badai kahima Israel kadon haga jing scam kasensar ka kadar kadon haga jing scam namar baus im David ulabu yau blay hakmat haga jing im jong kari Israel kadon haga jing pahu pahai kadon haga jing sok jing kemen bat kibriu kibasyong haka kidap daga jing kerku namar bau blay ulong ka pedeng ba haga jing im nadu usim hadu kun hajar kata kadai ka jing im kata kadai ka jing yat lenti ka jong ka hima Israel haga por jong ka jing sedang sensar ka jong usim Solomon kidon naga bekum kata ka por jong ka jing kemen badai haga bekum kata ka por jong ka jing kemen ka bau blay ula keren usim Solomon bantai ka temple namar bakan ni kadai ka pedeng ba jong ka jing im Usim Solomon ulale ya kata ula trei da ka batei ya ka temple ke jong ublay namar bau tiap kani kalong ka burom na ka banta jong ublay namar dei hang ni ka banong ka jaka jong ka jing slok jong kini ki banget rengkat lembad ublay bat hadin bau latei ya ka temple ula dep na dong syadong ublay lawan pau ha ka we gamit banyak keren badus im Solomon bat hakata ka jing pau ka jong ublay udon ban maham ka juga por udon ban keren ka juga por haus im Solomon ubadai unong yalam haka sensar ka kadar ubadai unong yalam haki benta jong ka jing sakriru ya ublay ulawan ban paus im Solomon badabau blay wan ban paus im Solomon uyathu uya kaneka way ka jing maham bad kata kalong ka jing pang jong gari bad ka jing pen khia yaka tang artaligi pon gi bangakwa haganega janmit ban pen kan mau hapadang jong ilang baro kabaneng kong kadai ka jing pang jong gari Israel haki sengi ki bahdin ki bau blay ulama ha maus im Solomon bat ka jek kumta yaki ublay ulayate ya ka jutang badus im Solomon hadin jong ka jingte ya ka temple bat ki don lai teliki mau nong rim ki bau blay ula keren aus im Solomon bat ka ta kalong ban sumari ki hukum ka jong ublay ban omane blay tau ban im ban yat hakalenti jong ka hok bat ka jing sisya kidai kilai teliki mau nong rim bau blay ula keren aus im Solomon hari ka jia ki snem ki bahadin para bangaj bai bagan ka jat benriu Israel kala dai ban mat ya ki jingpang namar ki kenyang jingpang ki lawan ban trei haga jing yat lenti ke jongki ka jingpang ka banengkong ka bagai jat benriu Israel kala dai ban ya kendu kalong kajing lendet ya kaktin ublay habang ipuli ka dekot ka bakat nyau kat kendai ublay lawan paus im Solomon madu keren hau uang lademen yat haki hukum yaki bangang ala hukum yau kpa jong me ban le halada me yat hakata kalenti kat bakum ki hukum ki jonga ublay ngan pan scam ya ka hima ka jong me ublay wan ban keren aus im Solomon ya kata Belewan ban ai hau ya kan ka jing mana hau baga jing angnut ke jong belai kalong bagi kon Israel kiniyat haki lenti ki jong belai kin kok ngu ya ki hukum ke jong belai kin sya skor ki jing ikai jong ke ktin ke jong belai hari ka jaga por bagi kon Israel kila lendet no ya ke ktin ke jong belai bat kim simla kok ngu ya ki
Kini ki kun Israel kiwan ban pendep ya kiniam kirukom hakabalabu ya ki ban le handrai ka jing im jongki kam semla pen sengau bahaya belai baru belai namar kata ulah keren na ki kun Israel uang bakini ki beriu kiwan hangatang dagar miang sentur handrai ka dok nut jongki ka jengai nanga ong belai baru belai simna sengau bah ya kata kajing mane dagar miang sentur kabaklem dok nut badai nama kata kadau ka ketinu belai ka keren haki beriu haki rukom baper dan ipor bagi keren haki rukom jo kajing penkendu ka badau mensim dan ki baga keren da kajing puli ka ketin ka jong belai badon ipor ki baga keren lang baga jing syam ki baken jaman sim ki jongi kabangingi syam rekat lem badu belai ki kun Israel kila lendat ika hukum jong belai lada ka ketin ka jong belai ka hukum ya ki baki daiban imba baki daiban kongu yau ki kun Israel kila im ya ka jing bom kongu para bangai ba iit ngiken mau yau Adam maka keper Eden ubelai ulabu hau ika hukum baduang Adam naki niki ding baro hakan niki keper melak ban bam naki baro henry menom yo bam nau neu ding ka jingtip ya ka babahabat ka basneu bat hakata ka sengi ba me bam nau ne da ka bayap men yap shisha ong belai wadam ula saskor haga jing yat inti jong u sipor Henry hadin baka im kalawan banterwa hau yau tau so jong uding ga jingtem. Hadin ba kini kila persiang ban sandur ban kemi yau no so ong ga ketin ga jong blay kila i kumbau long ubabet ban bam bat kila bam. Bat kata kalau long gajing pen ken ya ka hukum ka jong belai baru belai ulah sem so si ya ki bat kai ka bau le kilamat ya gajing tim hakan ka kendau baru belai ulah deban beno ya ki na ka periden kilamat ya gajing ya kendu jong gajing hapno ha gajing em jong ki para banget ba i arti moti kal nong balai ka dekot ka bahnyau kaktin ka jong blay ka yatu hangi bahagi tagis ngi ki ba khadu kinwan ki por ki ba sitom ha ba ki briu ki long ki bom ko ngo kala banlong ha ka yin ngasem kala banlong ha ka balang kala banlong ha ka imlang ka salang ki bom saskor ya kata ka jing pensngeu jong ka jing nyetip lem ka babha arti muti lain yau yong ki baju yo hikai halaka sengi hendrai ki bompoi saga jing tip ya ga jing shisha ngiyo sengeu halaka sengi ya ga jing hikai ki ba kordor ki ba ka hukum ka jong belai ki ketin ka jong belai ki hikai hendrai klempoi saga jing tip ya ga ba shisha sengeu tu taba klem syampang para bangai ba i kata ka de gajing ya kendu bar kala long gajing pang ga bakrau ya ga jat benriu Israel kajing lendet ya ga ketin ga jong belai kajing pang ga baar kalong kajing mane belai tau kikun Israel kila mane belai tau para bangai ba i jaga dekot ka bakat kendai ublay ula keren lepa haus im Solomon ubaru angkum ne bat pin let sakri yaki wei pat ki belai ban mane yaki ong ublay haus im Solomon menom yo lat ban le yakata menom la ban mane yaki wei pat ki belai nalor jonga ong ublay ngalaya lam yame ngala sumar yame ngala don regan lembat me kumne kalong ka hima jong me namar day manga henry me tang shumane belai tau me tang siyo ki belai na lor jonga au belai kata kadai kadak jong ka jing pra jong ka hima ka jong me para bangai ba i usim Solomon kari ka jong u ki kun ki hajar jong u kilamane belai tau
Kae ka belai tahu ki para bangai. Kae ka basim ya ka jaka ka jong belai. Ha ka jingim ka jong beriu. Kata ka dai ka belai tahu. Ladau belai wong men I jau belai jong me da ka dok nut jong me baro. Ladang akam jit, ladang akam I ya kae ban ya ka bau belai. Kata ka dai ka belai tahu. Lada kadai ke kamram yang bangan ya selok badu belai halaka sengi lada ngakam jit ban ya selok bad kiai jong kene ke pertai kata kadai ke belai tau para banget bait kidon sibun ki belai tau haka jing im jong I haka ne ke pertai ke bangi im bat ke bangian kidon ki belai tau jong ke spa kam don jing bakala haka spa para banget baga ketien ka jong belai kam keren ya ka jing bakala jong ka spa. Henry ong ka ketien ka jong belai uthit jong ki kenjabel sniu baro long ka bait sebai. Ka jing bakala kami tang hadin bangila kami jauh sebai banyak ka bait jauh belai. Badhabau beriu it jauh sebai. Utau dah kilat kelentiban yo ya ka klem ken ya kita ki an ki kanun jong ke jinglong babha haga nega kendeu kawai par ka belai tau ka dai ka buram na ka bentakan ni haban yaksa badi ya be na ka bentaban yo ya ka haban yaksa ban ya be ban yo ya ka bad kani ka kit hakmat bat kakalalong kajing ya be haga jing im arngut kisenran jong jisu kilawan au jisu haga wege sengi ko kenrat kiong men sya yangi wei ban syong syakamon wei ban syong syakadiang ha ka hima jong me ki kwa ji ti ki ar teliki suki mar senda badu jisu ong ye kisenran pim tip ya ka ai ka bapipik pan Kidon sibun kijing pan kejogi ki para bagai bait ki balong kijing duai ki bom semyo jubab kadau kalong namar bangim tip ya kata ka bangingi pan ha kajingim ong wei long kemi pastor duailem se bau belai unten ju yau kupaki kun ngongkong shua bangin duai ya kata ladau belai unten ju pilasya Pitarai bau belai unai ka wat ladangim nang ban pom Tarai ukpa unai ka wat prat hau kun bom tip ban bat para banget bait ki kun Israel kila mane belai tau kila mane belai tau ya ka spa ya ka buram kila mane belai tau ya ka bor ha ka ne ka pertai bat ka jing treu bor ka basir kai Habia be ban yaksad la kumno ru dei ban sensyar manga yakine kajing kwa ban sensyar halor jongki weipat la kumno ru ngadai ban long hakli yakitai bat kata kalapan ka ya ka pop hau lucifer hakal lenong isial nong khatsau da ka bau ong bangan kiu sejrong nganlong bakli tam ula kwa abadi rengkat badu belai ula jid ban yang hakamat jong belai ban keni ya kata ke position ke jong belai para banget bai ubelai ula sengusi mendai ta kata kijing kwa berai jong ke pertai kijing sengubha jong ke pertai kineru dik haga jingim para samla bait ngi magis ngi ba besitom ki balang ba jong kini ki pathai kubor ki tenat jong kajing stat sayan kabalawan bante ban kum bunsin para banget bait subu no ladangan ong ki para samla bait bisa bat nom clear ka history jong ka mobile ngan page ki bahalan det jong ka jing tab da kan neba haba pila tab da ka kembor ka jong pi don ayu para banget bait para samla don ayu haga history jong ka internet
Om day hagabasay, hagabadum, halandet ka kenro, halandet jo kajing bom yo I mano. Don ayu. Kijing kwa brai jong gado. Badai na markata ka daun marbau polu tip bakini kilong baserkei hagajing im samla ula batay yaw Timothy apostol samla Timothy uang kamper milong pastor yung kabalang hangni hagajak kabalabu yame rayong upol pet yapno nakijing kwabray kajing long samla jong me ngila abanong isamla Kristan kiba kumno ru para bangaj bait. Henry kini kinwan ban yele. Bagi don sibun gipor hagajing im Kristan gajongi. Bangi kelono hagajing im namar. Kiai kiba kenjado. Para bangaj bait kini kila kelalong kijing mane belai tau jong gikun Israel. Bagi kun Israel kilas ngobha hagini belai tau. Kebagi kilamah. Kabalay kajing pang gibagilia kendu kalong kajing jakno jong kahok hagalong beriu man beriu habangi pulih kadekot kabakat pra ubelay ula kren aus im Salman baru la ngau batmen sumar yakian bat kijing bishar jonga hagakot ba pareng uang righteousness kabamut kahok kajing angnut kajong ublay ya kane kajat benri Israel kalong bahkan sumar ya kahok nakata kadaw blay uang hau Amos ay baka hok kan telun kadai kahok kabakan tiu ya kajat benriu kadai kajing imhok kabanyalam siya kabadai Andai kane kajat benriu Israel kalayo mat ya kajing pang nabar bakan ni kajat benriu Kam simla im hoksyu hagalong beriu man beriu. Kam simla im hoksyu hagalong beriu man beriu. Ngajus ngau tenat hadu kata kataban perkat. Yaki lai teliki mau bersiu jong kajat benriu ke jongi. Bagi ta kilong katip beriu tip belai. Katip kur tip kha. Bat katip hok tip sot. Ngaju perkat yaki long suaman suah jongi. Kibalas sandur banbu yangi kum kejat benriu. Hakin niki lai teliki mau bersiu. Hendrai kadon kapor. Hakajing yad nanti. Bangilan nang hiar bat nang sendet no. Hakan ni kajing sengau tu. Bat kajing itu. Yakin niki mau nong rim jong kajing im. Hakalong beriu man beriu. Katok kasyukor. Karha katray don bor. Hakaim lang kasalang. Haga sensyar, haga kadar. Bat kidon sibun gipor, kibawalong ilong gi Kristan, rengi im klem belay. Bat klem syepting, ya kata kabom dairu kumju. Para bangay bait, kani, kalalong ka jingpang, kabalan ng kiustet, hadu kata-kata. Habapai, haga song kasong man, kaniru, kalanang lengkar, kalbanang may kisngi, bat kipor. Bat kae kata ka bau belai ulah hikai ya ka jinglong kentang jongka. Ka kelalo ka jing yelek kai bat kun jakai. Naga benta jong ubriu. Para bangit bait kata ka dari jingpang ka basir kai. Ka balawan jaru ia ka jat benriu Israel. Para bangit bait bat day na makata ka daw belai. Ulapan kan mau hapdeng jo kata ka jinglong jingman baki beriu ki jong ki layak kendu bar kilamat ubelai ula dab da ka jing sengusi hadu kata bakan ka jinglong kan ka jing ya kendu jong ki kalapan put pelak hak kemar jong ubelai ya ka jinglong bakan jaman sim baru ladap jing sengusi ya ka jing lek jong ki baru belai ula keren au isayang ikin mau ketien jong belai kal nong ka benengkong Haga dekot ka bakat way ter ong kum ne ong belay. Iya ka ban lay kini kibabun kijing kenya jong pi yang ong utray. Ngalang iya da kijing ay ngutang kilang brot senrang. Bat ka klen kijing riba sengay. Bat ngam sengubha ya ka senam ki masidap. Lem ne ya ka kun gilang brot lan gilang sokmo.
Wad walam su ya kijing ai batala. Ya kinai thamai jong pi badi kijing kawai niam jong pi balabu nagabanta jong pi. Te haba pikner lagi kti ngan buri ya ki kemat ong belai. Haba pi penlong sibun kijing duai nganom sengap ong belai. Namar bau belai ulah siam sengusi. Wong kti jong pi kidap daga senam. Ublay ulah siam sengusi ya kajing le jong kana kajat benri Israel. Uyo i baki wan hau blay regan lem kajing pendap ya kiniam kirukom. Hanrai ki kti jong ki bit tengit. Ki kti jong ki kidap de ki baban sausi ya ublay. Ublay na markata ulah siam sengusi. Kajing yat lenti ke bae. Karena kejat benri Israel namar kata kalau dana pedang jong kajing pang ladau belai wang ngakan taj kajing kenya jongki ladau belai unong nganem sa skor su ya kajing duai ki jongpi perkat ki para bangai bait ka ai ka banjia ya ki kun Israel kumno kila ban im ha ka pertai klemu belai Kom ki banget habang iem makan nega pertai nginam la ban iem klem mau nginam la ban ya jaga si kelimat klem mau kajaj ban riwi Israel kamat ya gejing pang ha gejing im makan zaman siem ga jongki kimat ya gejing leng kimat ya gejing pisah harai om don mano bala ban yarap yaki ki berkat bakan nega niam kerukom ke baki ki pendap kan long gejing yarap yaki harai em Badai nama kata kadau ki ya kendo ya ki kim kai. Haga jing ya lenti ke jongki. Hare pedang jong kata ke kim kai. Habau blai ula yo i ya ke jing leng jongki. Habau blai ula sengau lem ya ke jing kaang jongki. Habau blai ula yo i ya ki baki la kordet, baki la janjar, baki dona temir jong karyat ba aga basir kai. U blai ula sengau lem ya ki. Namar bau iki hadu kata-kata. Badai namar kata kadau. Ublay lajit ban penkia iki. Henry habau ublay ujit ban penkia ru. Sujit kum to ban penkia iki. Lem das ngau to. Kajing penkia ia kari Israel. Hapedeng kata kapor jong kajing du jing kermen bagi kun Israel gila dai ban yai. Hapadang kajing no mensim om don dawai bala penirap yaki kita na pedang kajing kordit kita na pedang kajing lenga ublay ulawan na pedang jongki ong ublay Yosim Solomon kanega day ke jubab om don manu bala ban ay ke jubab ong ublay tanggan negalat berkata kalong don kam ya kajing tray jongpi Don kam ya ka jubab jonga. Kita kadeki arteli ki badon kam hadu kata-kata ru haga jing im jong ikum ki bangait. Ang ubleyo si im Solomon kabenta jong pi kadai kane. Lada kibreu jonga. Ya ki balakot aga kerteng jonga. Kin penrit ya lade. Kin duai. Kin wat jaga kemat jonga. Kin paino anak itu kilenti beman jong ki baro. Pisule ikini ki saut lagi eke yang ubelai ngan le mga ya kabadon kambaro kabenta jong pi kadai kane yang ubelai kabaneng kong kadai kajing penrit ya lade om don jaka ya kajing penkia lada kajing sarong kadang don kajing penrit kadai kajing sengausi ya lade kajing sengau tu ya lade Kajing sengau tu ialah kijong gipo. Kajing sengau tu bangam biang tang nalade. Ngadon kam ya ublay. Ngadon kam ya no kiban ya rap yangi. Ong ublay kajing penrit ialah de kalong kabadon kam. Jisu bau saj ki selajat jong ki senran. Uyalam lenti ya kanong muna bakrau ki kristan. Banlong ki besengaurit. Kajing sengaurit ka panlong ya ubreo. Ban sengau tu ya ublay. Kabar pada ang ublay duai. Kajing duai kalong kabadon kam.
Namar kani kadai ka jingnya selok kabau beriu udan baru belai. Ubelai yo i bakan ka jat ban riu. Kam sengau tenat su ban ya selok. Bat ka jing bom sengau tenat ya ka jingnya selok baru belai. Kami namar ka jing bom itsu ya belai. Namar kila kam jit iki belai tau. Oh kidon ki belai tau, ki baki ki bat halaga sengi, ki batang isu kenduk ye ka por tiak, ki la pej ki belai tau ki jongki. Tang suyo ye por balai tiak, sia ka belai tau jongki la kwa ben ye selok. Para samla ba i ladangingi don samla. Ki bangingi i. Kai ki bangingi le. Kadak jong ka jing ye dei ka bajan, ka dei ka jing ye selok. Hang no hakabaki kidon ngitang siyo por men step mars ki men step hello ngilo pila ayu tang siyo ya ka kubor ngadang terekam have a nice day lakamen bersis ngi depi Poris yang sengi dang pu lau mo khiu dang ba thlup si thlup hapedeng ke lengka ka pentor keti ai tiak ke gombail pedang le ayu ngadang sarying oh pipat ngadang pu lengka labu no haka patelun trebiang siteng lajan poi ndamit swaban saj kejat namar ka keti mentapat proses ngingim sokwa te banya manduk no kata ko jingi slok berkata kalau namar bagadon ke jingi haragi kon Israel ka jaga por ka ba kila kamjid ban i jaga pertai ye ki belai tau baru belai namar kata yolat syu haga jingim joki ka jing doai ong belai kalong ka badon kan Kalau ngutit senam jangan Kristan, Satan kham siap ting, yau beriu badam kosu, Satan siap ting yau beriu badam kosu, ban yau beriu baklan bor halaka jingla. Para banget bait, ong belai kajing tuai kalau ngau badon kam, lada pikwa ia kajing penkia, kabasau ong belai wat ia kemat jonga. Wat ye ka kemat ka bamut ublay uday banong ka pedeng ba jong ka jing im jongi hakaway pakaway ka jing simray jongi kum gibanget ublay uday bandon hapedeng ublay do bandon hapedeng kidon sibun gipor haka jing im samla ka jongi kabaka jing simray jongi kamsyong haublay kasyong haka jing jid jongi kum gibriyo Badai nama kata kadau kidon sibun gipor baka jia kajing bom sengau tenat haga jing im namar bakarai kajongi shimet ublai wong don kamban wat jaga kemat jonga don kamban pediang ya ublai baun long unong sensar jonga jing im kabakadu ong ublai paino nakilenti boman jong pi baro Ublay uang lada pidang le kaju si kaju. Kumno ngalaban pediang yepi. Paino ong ublay nakilti boman. Unong ruai semen siem uang. Kijing long barim ngala ino baro. Balay bau ino baro. Kadau kalong namar. Bau jisu urung hanga. Paul si kinong korin uang. Wey badonau Chris ulong jing tau betemai. Kiai ki barim giladuk no. Kiai ki jelong ki batamai para samlaba i kidon sibun ki jinga kenduk jongi haga jing im jongi ki bahaga balalet no ngilapil ngilaya kenduk ya ka jing rem bat kata ka jing ya kenduk kala pendiau kala pensir kala penting yang iban ya cakmat ublay wong paino negalati baman jong pi baro paino ong ublay kane ka jing kedau ya ka jing kala ka bamut Kadai kajing kedau ya kajing IT tamai ya lade hau terai. Baru belai uang kini kidai kisau teligi bentah. Kiba pi pidai banle. Ang belai pi tang sule ya kini ngan le sama nga ya ke bentah jonga. Ang belai ngan sengeu na benem.
ngan sengeu ong ublay bat ngantang su sengeu pila kemen lepa baladangan sengeu ong ublay ngan map ya ki pop jong pi kita ki pop jong pi ki ba pila le nganum kan mau su ya ki bandang alamap ya ki pop jong pi ngan pen kia ru ya ka ri jong pi para bangai ba i ublay ula keren ya kata kajing sisya batai ublay ubalong kajing im naga batajong ki day ublay ubalong kajing pen kia ya ki ubaka mari baka martaru kas ngutu kumta ka ongko try lada meladon mame para jongi unom dalayap kinget bau jisu ulang kajing im hakalong ying kalong sem para bangai bai pila berkat habang apang kaying kesem jonga kantang balada kaying kesem ka jonga kanpang kaim lang salang ru kanpang badai ni makata kadau kidon sibun kijing pang hakaim lang salang bangi yesem bangi kendo bad haba pang kaim lang salang kawan ra ya kajing du jing kermen kawan ra ya kajing no mensem kawan ra ya kajing siap ting kajing lang kawan jia namar kajing pang hatol ladang ngingi pang ngila mo ban susah ya kata kajing pang ban susngap ya kata kajing pang ha kajing im kidon sibun kijing pang ha kajing im simet jongi kila banlong kajing duk kajing kerdu kabawan jia kabawan tap yangi kila banlong kajing pang kajing sitom ha kajing imdo kila banlong kajing syate syakum ha kajing melin gabasniu way perlok sam lawang pastor ngubase Arab lem wang alam melin jing melin basniu bad menta wong kala don kajing treo kabangi ju ong ha kaktien jing melin jongki safar kala don ka kribing ong tau perlok samla ngamla syasyu wong ki don gipor ki bangas ngewan sim dau ternem bantit jaga kti ya kitit ki jauh namarkan ni kaki cita yeu hadin jong kajing sumar tau samla uang pastor ngakwa ban lajno nakani ngobase taulenti apa dengan jing duk jing kerdo ubelai upelilat yau tau samla bad mentau don haga jaka jong kajing yeslo para banget bait don sibun kajing melin basneu kibalate kibalakum kibagala don kajing kajing sar haga jing yad nanti kajoki kun samla jong kabalang ong tau samlangam semut pastor bahkan ne kajing persang jonga haga tu kesengi kan pensitom yang akat ne kat ne ngakwa ban lati tang bangamla namarkan ne kamet para banget bai kajing melin basniu kita bat kikom para banget bai ndai ta kata kidon kijing sitom hakayo kakot kidon kijing sitom ha kajing yaday kidon sibun kijing pang bagan jaman siu kajing yapno ha kajing yaday kajongir kat lem badu blay adam hadin baulak kelon uang ala leran ula persyang ban pedri na khmat jong blay ula sengau syapting yau blay henry sanon pedri na blay ublay wan wat you adam wang syano medon bada bau ublay ula lapi ula sengusi kidon sibun ru kijing pang hakai melang salah kibaga jing pensusi ya ublay lebaki kambat kajing le kijing mut jing perkat ke kibajia kadon kajing ki jing ksar hakasen syar ka kadar kijing kijing yele kiwantap kibabun sin kinong yalam kidona ka kimkat kumnoban simrai kumnoban le hapdeng jong jing kulmar para banget bai kakthien jong blai ke kayingi hakane kamit lada lakut kiwe kilat balay ngimwan dakan dagalat kabaga ktien jong blai ka ong
balada ki briu jonga ki syaskor yang ongu belai ngan le ya ka badon kam ngidon hakan ka janmet ki para bangai bai ngai ca pedeng jong ki jingkit ki bakhia ki jingpang ki baken jam siam ki bangi yasiam ki ba om dan menu betip ya kata ka jingpang ki dan ki portang manga badu belai ngitip ya kata Bakin ki yai terai, ki yai te, ki yai kom yang i. Bagi don sibun ki por, ki bangi sngau, ku bangin tau no kada no lat ban lat, haringi man lat neki. Seim debet hadin baula le ika popa kemat jong belai, uang kat bangala sengap jar, siing jong akila terkong, namar senia sengi ke keti jong megala kia lor jonga. Para samla bai kat bangi dang sengap jar ha ka jingim kat bangi nampat jubab yo belai ka keti ka jong belai ka khia bar nyin yakit je ka jingkit ba khia ka jingim jong ha ka jing sisa sisur ka jing kwa ka jong belai u belai uang belai pi kit halade ka jingkit jong pi belai pi man ra syang uang kwa ban penjam ya pi jisu uang ayeng ha ka jingkang bat ngati ladau no noru uyo sngau ya kiktian jonga wangan wanrung sepo ngan ya kawai miet lembadu kam yo jisu ban supli ke jingkang kam long ka ba yo hendrai burom ya kamon jonga ba jong pi ki para bangai ba ki para samla ngidon akan ke janmet ladang amar wei ngasim ya karai marwei ngisim ya karai kan ke janmet Bang terai ngakwa bani siam ya me. Terai ngakwa mentau thumai ya kajing em jonga. Namar bang ngakwa bakari ke jonga kan kelah. Terai ngakwa ban duai. Terai ngakwa ban wat ya ke kemat jong me. Ngisdang syuana lede. Kandon kajing pen kia ka bapala. Ladang isim ya kena kerai ha kena me. Terai ngan penrit ya lade ngan duai ngan wat ya kemat jong me ngan paino na kelenti boman ladang lajam ke ti boman hakini gisengi balalek no hakane ga mit ngakwa bangan paino bala bantip hakane ga mit manu na preng jong pigi para me kata karai kajing kan long play ngel ya pang jong ribet ke jaj ban riu pidon jing sengau khia ya ke jing pang ke melang salang pidon ke jing sengau khia ke jing pang ha ka long ying ka long sem ublai kwa yang i bangin wan siu baladang isim me kene ka rai ke jing kemen ke dayang ha bedia pi marwai ngin ya duai ngkwa ba pin duai ki para ya kene ka janme Piduayat ya lade, tapi baik. Ngalong Kristan, hari ngampat Yesyam ya mego Jisu kajing em jang. Kidan sibun kipor kajing em kajing yat lenti. Bangiju syong ha kajing seng nak away katayau syak away katayau. Kalam na syam ya karai ban penyesuk ya lade kat lam baru belai. Belai kuah yang ni. Bangin penyesuk ya lade. Nagaman siam jong kajing kia. Ya kajing pang bakan jaman siam ki badan na kamet. Ha kaman siam ka jongi. Ya kajing pang bakan jaman siam ki badan na ka ri ka jongi. Bagajing sengau kit ram ka jong abad jong pi ki para banget. Badagijing ha badang jong kajing yale. Yet yale deh kan ka janmit para banget. Badong terai ngajubab. Ha kaman siam ka bakamen. Bangan ai tia la de hakane ka por. Da ka man sim ka sngor. Ublei uai ka kular. Ya ka jingkemen yang ilang baro. Lada dona preng jong pi hakane ka janmit para samla ba i. Ki para banget. Ki ba yos ngau ya ka jingkta ka jong ublei. Ki ba ublei ya ja preng jong pi hakane ka por. Ban pi kwa ban jubab ya kata ka ba ublei kwa. Ublei kwa ban ai ka jingkemen ya pi. Ublei kwa ban kit ya ka jingkit jong pi. Ngin siok banya duai hakan ka por. Supen pau tang ba pirai ka keti jong pi. Ngin yo banya duai nang kata jong pi.
Mengis kamu blame kerkui pi. Supan pau dah kapira itu blame kerkui pi blame kerku. Blame kerku ngai blame kerkui pi bona blame kerku. Blame kerkui pi ngelab bona. Blame kerkui pi bona. Dang lan shu dem ne por blame kerkui pi ngelayoi. Blame kerkui pi. Blame kerkui pi. Blame kerkui pi bona ngelayoi. Blame kerkui pi. Ana ke jingkit ki bakhya. Blame udah nasenda jongi. Bani harapan kerjaan jangi. Engkau angin ruai ke jing ruai. San spalai puar ke jing ruai jong ke jing duai. Kabau beriu bas tu ya lade. Wang wat kentat ko jisu jam nut. Sengau ke yam jonga. Haba medang kot ya ki wei wat kentat yanga. Sengau tu bau melong hakan ke pertai. Sengau tu ya ke jong ke jing tulat sengau tu ya ke jing bomla. Hari wang wat kentat ko jisu. Badu jisu dona senda jongi. Wang hanam kentat no yu syabal. Ki umat ki jong abad jong pi jing doai jong abad jong pi para bangai. Jisu yo unam kentat. Kerpat inong tem hakan ke pori ke painu bi sok bahaban yalam. Ya ke jing tem bat ngini ruai ke jing ruai de ke bangi yeng. Kat ba pidang sengeu kat ba pidang ruai para samla ba i para bangai ki badan hakan ke jing seng gitu ki bala rai ki kiti ki jong pi. Wat nam sengule ran. Wan sine se kamat. Jisu wanga ab ya pi saitanu pen le ran ya pi wat nam le ran. Kan ke de ke kebu. Pinya kan mau ka history jong jing im jong pi badai ka bukum kan ne gamit. Pi mat yo Jisu ka jing im. Wan sin sikmat ngini yang bani ruai ka jing ruai san spalai pu ar tang sisin ruai. Hadin ka jing ruai ngakerpa di pastor ar arab sang. Sepelat ini de jing kerku penwai. In subah ban ye yang. Wanok ki para banget bayi. Tu ki bala rai ke kiti jong pi ha ka jan. Wanok sya kemat. Bleu ha pi pi wa ban pen kia. Bleu wa ban pelai ya pi ne ki jing te jing khom jong ka jing im. Dan nabreng jong pi ha ka jan miet pi wan kat lem ke jing kit ke bakhia. Ka badai tang ma pi badai tang Jisu bayu i kata. Jisu ong pi ha ka miet balai. Balai pimwan syanga. Wang akwa bani rabi. Wano syakmat ki para banget bayi. Wano syakmat. Jisu wang ahab ya pi. Wang akwa bani rabi ya pi. Wang akwa ban pelaj ya pi. Wang akwa ban penim ya pi. Lada pi wan ban bi keloi ban jubah. Ya gajing kwa gajong gajing em. Wan syakmat ki para banget. Itu ki bala rai ki kiti ki jong pi. Ki kaunselor ki don hang ni kat lembat ni. Kini Arab lem nak kita jongki ban wan sikmat para resi boni para samla lawan hang ni bulan kerku ya pi wan no ki para samla ba iwan wan Jisu abi udah nasenda jong pengin nomir ruai sisin ruai kan ke jing ruai iwan regat lem ba ke jingkit ke bakia Jisu yo mis kemle don ban kerku ya pi len ba jong kan ke po
gadonut sniupen la na marding pona Jesu parasam labai ngatip kadon gajing nyelek ka bakraw apdeng jong pihak ne gajan mi kandon gawe kabor kabanong yapi para samla pidang donnya kabor papinwan na gawe gasgi pidang donnya kabor nang im sangubha nang yat sangubha swasipor apkan sapoi kabor hari pinam laban le iga tagi para samla bai ladau mensim jong belai lakta yapi hak ne gajan mi warkan taji kata para samla wan shau jisu udah nasenda jong piban pelai yale yakan nega jing yale kabakan zaman si pin yo job daga jing kemen pelet pai daga jing kemen namar bau belai aham ya pi pidon hang ni ban penyesok nagat lem baru belai haga jing em jong pi jai ngam don chu haneng haken del tan mami putra Jesu Jesu snow gayam jong Medan kot yaki wakenta yana ublen kerkui pi baro ki parabangen kerbang ya gini ki para mensim bekordor kibala jubab ya ke jingkwa ke jong blay yungit skemu blay uniarap ya pi penlet pai nang ni kan ni kamet de ke jingker khu ki bakan jaman se blay na pelat ya pi ni ke jing ya le baro pen ya le ya ke jing ya le baba pen ya pendep ya ke jing pen blay ker khu ya pi lang baro hagan ne kapon kerpati pastor rapsang in bu jing doai kerpang ya ke men se makodor kan ni kamet kibalawan saya keman ban IT ada deu terai ban pelat ru yang jadi kejingker ku penwai ni aingo eme au blei baru kupa bucong ni ba padeng ba mela long lem mela long kat bat ngi ha ke ni ke jes seng yelap ka bangi la yo nadu ka basdang ka jongka bat hadu kani ke por bat kani ke klip bat bangilala au blei ba kemengin pendep yaki benta baro nyaingu eme khamtam na mendaga kubor kabolong ke gospel jong ke jingpen kia ya ka bau sheri jong me olawan ya ka ban bet nyaingu eme au blei na ka benta umensim bakoj ubalayai lai luoj ba don bora pedeng jongi ubala keren bat ubala pen kendo yangi bat ubala wanro ya kaban khot yangi sya kata ka jingpen kia ngaingu eme a blei ba malapan sngeu ikene ka kubor ka bangi don kam hagini ki sngi kum ka ri ka jaj ben reu bat mangi shimet bat ngaingu na benda kini ki men sim ke ba kodor ki balawan sya khamat ya kaban wat ya ka jingpen kia ka jong me ka badau Jesus Christ Hablei haba menta kini kila wansha khamat banai ti la ka joka ching em ngi duai me to padiang ya ki ablei bat to ka ti ka bala mong ka jong me bat ka snam ka ba melapan me kan ban khia no ya ki bagin long ki jing thau ke ba thamai nadu kani ka klip bat hoj kin long ro ki shakri ke ba koridor ki jong me na ka ka jing em ka jong ki nang ne sha khamat Hai bagani ka kubor kan longru ka bor yangi kumno bangin ang la ban yat sya prang
บัดคำตามมันยาลับยากกอสเปลกะจองเมบันพลาบันสักขีบันเรียวบาโรปาวเอนิบุตยขมัดจองเมนำเด็กสงีกับคราวกับกระปังกับจงเมลาชายกับสงีเร่งกัดบาลกับจงกับบาลังกับจงเมเนี่ยเมาลายกับเดินกับจิงกัดคลีกับเขียบัดกับคราวนักบันดากุมโนบันเป็นเบ็ดเป็นเบียงยากดีกับเจสเซงไอ้บ่าวมันเสียบโคตจงเมสัจเซนวันนี้ลามยังงี้เด็กบอร์กับจงเมบักบุรมกับจงเมกันเป่าหักมัดจงกิบันเรียวบาโรโตปลายโตอย่างนี้นักนี่ก็ปอรังกัดเด็กยังกระคู่กับว่ากันใส่ทำกับจงเมกับจิงไอกับยูทรายจงอิวจิสุคริสกับจิงอิบ้าอุเบลยุกปากเป็นบอมจุกดแล้วมันก็จะสล็อกกับว่าประชาบอร์กับจงมันเสียมาคู่โตกินนี่ก็ลอรังกัดบัดงี้บัดกินนี่ลามรุอย่างนี้ลังบ้ากับนี่กับเบ็ดหาดูกับสงีกับว่าคราวกับว่ากันตังกับจงเมหากจิงเชกรีกิจิงมันเอกจงอีหังนี่เล่มบักรุ่งไงรุ่งโคตกิเบียสอเล่มปัดเมหากบัดดอนหากเล่งกรีบัดกเล่งสัตลักกับบัดไทยมันตาบัดชาดุกิบบอมจุกรูอาเมน